Ki bynta bapher bapher jong ka jylla ha kine ki taïew ba la dep la sakhi ïa ki jingpluh ding na ka daw ka jingtyrkhong ka suiñ bneng bad ka jingjur lyer. U Inspector General jong ka tnat pynlip ding, u Bah Francis G Kharshiing, u la ong ba ka jingjia jingpluh ding ka dei na ka jingtyrkhong palat jong ka suiñ bneng bad ruh na ka jingjur palat ka lyer. U la ong ruh ba ka tnat pynlip ding ka la trei shitom katba lah ban teh lakam ïa kine ki jingjia, ha kaba u la ong ruh ba dang shen ki la ïoh kumba 120 ngut ki Home Guard na ka sorkar ki ban ïarap lem ban teh lakam ïa kine ki jingjia. Haba kylli shaphang ka jingpluh ki khlaw kaba ju jia khah khah, u la ong ba ki don katto katne ngut ki briew kiba shu thang khlem akor bad ka tnat ka la ïakren ruh bad ki nongdon bynta ban pynthikna ba kine ki jingpluh khlaw kin ym jia. Yesterday there was a fire in Bishnupur where a transformer caught fire and the fire was raging, and had the fire and emergency service not attended it in time, there was huge chance that the fire could have spread to various parts of Bishnupur. Fortunately, I was available at the spot, and I immediately spoke to the traffic branches in the city and informed them of this fire, you know, and asked them to clear the traffic immediately to allow.